Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Kynmaw nangne shakhmat ban refresh, nga ngan ym ailad kane, ngan ym shah ban ïaid kane. Lada phi sngewsih, phi sngewbha ruh ngam lah. Kaba long defunct, kaba haba tang ïa ka power jong chairman hangne ruh khlem mention ha kane ka service rule. Phin pdiang kum ïa kane ka service rule. Em, kata kan ai kan kit khlieh ka EC. It's not my headache, it's not your headache. Let the EC. Em, ba kan bear ïa kata ka headache. Property jong ka house kane. Haba la kut ka bynta kaba dei demand for grants ha ka sngi ba lai ka dorbar mang tyngka ba pura ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, ha ka 19 tarik u Jylliew 2026, shuwa ban poi ha kaban rai ïa ki bill bad rule, kata ka United Khasi and Jaintia Hills Autonomous District Council Trading by Non-Tribals Amendment Bill 2026, ka Khasi Hills Autonomous District Council Regulation and Administration of Land Amendment Bill 2026, ka Khasi Hills Autonomous District Council Amendment of the Annulment Provision in the Acts Bill 2026, bad ka Khasi Hills Autonomous District Council Service Rules 2026. U Bah Winston Tony Lyngdoh, u Chief Executive Member, u la wanrah da ka point of order kaba 88 in bracket A in bracket 4, ha kaba ïadei bad ki amendment ban rah shakhmat kiba don lai tylli, bad haba peit ïa ki amendment hi, kam pat ju don ba ïa ki bill hap ban pyndam ne ban delete lut baroh. U la ong ba ka jingwanrah ïa ka point of order ka long ba kumno u shongknor un leh namar yn ïatai ïa ka bill aïu haba la delete lut ïa ki amendment baroh. Point of order ha ba ïadei bad kane ka consideration jong kine ki amendment to be moved lai tylli, Mister Chairman Sir. Nga shu kwah wanrah ka point of order kaba 88A 4 ha kaba ïadei bad kine ki amendments to be moved ki don lai tylli. Bad haba phi peit ïa kane ka amendments, Mister Chairman Sir, ka pat ju don ha kano kano ka jingjia ha kane ka House ba ïa kine ki bill hap delete lut baroh, Mister Chairman Sir. Te na ka liang ka jong nga, nga wanrah ïa kane ka point of order ïa kane ka House ba phin leh kumno, Mister Chairman Sir, namar ngin ïa discuss ïa ka bill aïu haba phah ban delete lut hapoh ki amendment baroh. Te na ka liang ka jong nga, nga wanrah kane ka point of order 88A number 4, Sir, ba buh ha ka jingpynïaid kaba stad ka jong phi, Mister Chairman, ngin ïa leh kumno haba ha kine ki amendment la phah ban delete lut ïa ki bills baroh khoit. Mar kumta u Bah Titus Terwel Chyne, MDC na Sohra bad u nongïalam ka liang pyrshah, u la ong ba ka shong ha ka bor u shongknor ban pdiang ïa ki amendment bad haba la dep ban paw ha ka list of business ki dei ban ïaid. U la ong ba ka jingphah delete, lada delete lut baroh ne delete tang kawei, kan shong ha ka jingïatai bad hadien kan shong ha ka executive committee la kan pdiang ne kyntait ïa ki amendment ba la wanrah da uno uno u dkhot. Shuh shuh u la ong ba kam ïahap ban khanglad ïa u nongwanrah ïa ki amendment. Shongknor ba don burom. Halor kata ka point of order ba la wanrah da CEM, ka dei ka discretion jong u chairman ha kaban pdiang ïa ka amendment. Haba i la pdiang, ka mut ka dei ban, haba la wanrah ruh ha ka list of business, ka dei ban ïaid. Kata ka phah delete baroh khoit ne ka phah delete tang kawei ne, kata ka shong ha ka discussion. Te haba la dep ka discussion, ka shong na ka liang ka jong phi ka EC, phi pdiang ne em ïa kata ka jingai jingmut jong uta u mover. Lada phi pdiang te ka ïaid ha phi, lada phim pdiang ruh ka shong ha ka bor jong phi bad ha ka jingpynïaid jong chairman. Hynrei ban ong ban khanglad ba u mover uba move ïa ka amendment u phah delete na sdang ha kut ne u phah delete shiteng ne u pawa, kata ka namar i chairman i la dep pdiang, te nga tharai i chairman in hap ban maintain ïa kata. Na kane, u Chief Executive Member u la ïeng biang bad ong ba yn ïakren ïa kaei haba uba wanrah ïa ki amendment u la phah delete lut bad kumta yn ïakren halor ka kot sada ne tang ka snep. Halor kane u Bah Titos Terwel Chyne u la ong ba haba phah delete ka mut ban ïatai bad ka shong ha ka Executive Committee ban pdiang ne ym pdiang. U Bah Winston u la kyntu ïa u shongknor u Bah Strong Pillar Kharjana ban ym shah namar kam sngewdon jingmut. Ngin ïakren ïa kaei haba na ka liang jong kiba move ïa ka amendment la phah ban delete lut, ngin ïakren ïa ka kot sada ne ngin ïakren na ka tang ka cover. Kata ka dei kaba nga kwah ban ai sha i chairman ba in rai. Ka jingmut jong ka amendment haba ong phah delete ka mut ngin ïatai. Nga la ong mynne ka shong ha phi ban pdiang ne ym pdiang. Ka don ruh ka rules and procedure jong ka House kaba ngi ïaid da ka voting. Te lada phim pdiang ha ka voting ka la mano ba jop te ha peit hangta. Ha. Nalor kata ka nongrim, Mister Chairman Sir, nga kwah ban pinpoint specifically ha ka rule 88A(4), the chairman may disallow an amendment which is in his opinion frivolous and meaningless. Ha nga nga sngew ka long meaningless kane ka amendment ban shu delete lut baroh, ngin ïa discuss kaei. Haba ka amendment ngi dei ban wanrah ta clause by clause, ngin ïa discuss. Yes, I agree. Ha delete, ngin ïa discuss kumno mynta. I agree. That section ba phi kdew mynta ka dei ban in apply i chairman ha por ba pdiang ïa ka amendment jong ngi. I chairman ha ka jingstad. Em, la dep pdiang te, la dep circulate te kane. La dep circulate te. Balei phi tieng ban pdiang ïa kata? U Shongknor haba pynbna ïa ka rai u la ong ba ka rule 88(A)(4) ka kdew ba u Shongknor u lah ban ym shah ban wanrah ïa ki amendment kiba u sngew ba kim ïahap. Na kane u Shongknor u la ong ba kam don jingmut namar khlem wanrah clause by clause. U la ong ruh ba ka point of order ka shong nongrim ïa kaba u Bah Titosstarwell Chyne u la ong ba lada kim rah ka mut ka pyni ba ka don ka jingleh donbor. Ka rules 88A(4), ka kren shai hangto, amendment bill, the chairman may disallow the amendment which is in his opinion frivolous or meaningless. Te ka dei sha khyndiat kane ka bill nga phi khlem mention ei ei ne phi shu phah delete. Phi phah delete totally, te ka mut kam don ei ei shuh. Te na ka liang jong nga ruh nga lap ba kane ka amendment ka long flaws nian. Nga lap ba ka long frivolous and meaningless. Ngin ïa discuss ïa kaei kaei namar ba phi la phah delete exactly hangne. Lada jin ba phi add something ha kane, ka mut ngi lah ban ïa discuss. Mynta ngin ïa discuss ïa kaei haba phi la phah delete. Yes, nga pdiang, nga pdiang hynrei haba i raise ïa ka point of order, ka point of order ka long valid. Ka long valid ka point of order. Lada phim shah ïa nga ba ngan move ïa kane ka amendment ka mut ka pyni ba phi ïaleh bor. Em, kam dei ba leh bor, as per rules, as per rules. Kam dei ba leh bor. Haba ngi la Balei nga la mention Schedule series 1 haduh section 14, mut ïa u. Ka sngewbha kren lei. Ïa kane mynta. Ong ma nga te, ym dei ba ong ma phi. Mynta ngin ïa kane, mynta ngin ïa kane, mynta ngin ïa kane kaei. Ai la ngi ban discuss. Delete schedule. Hangne ki principal amendment, ki principal amendment. Ngi leh ïa kane jong phi, ai la ngi kane jong phi mynta. Namar kata ka rules hangto ka la kren shai. Em, hangto pat ka la kren shai, may disallow the amendment which is in his opinion frivolous or meaningless. Te, exactly. Exactly, to ngan, lada ka long kumta ngan shim ïa ka sense jong ka house. Lada ka sense jong ka house ka, lada ka sense jong ka house ka pdiang ngin ïa move. Ha ka jingshisha na ka liang jong nga lei nga mut ban ym move shuh. Nga peit ïa ka por, nga sngewthuh. Nga mut ban ym move shuh. Balei phim ailad tang ban kren ruh? Kaei kane? Balei ngam ailad? Nga ai ka lad, nga la ai ka por kaba biang. Lada ai ka ruling ka jong phi ba ngim shah shuh ban move ïa ki amendment. Em, nga ruh ban pynkloi ka. Ailad. To ngan ailad ïa phi ban pynsngew, ngan ailad ïa phi. Ngan ailad ïa phi ban pynsngew. Em, ngan Kaei ka jingsngew jong phi? Ailad ïa katkum ka order paper, na ka liang ka jong nga nga sngewthuh kaei kaba nga dei ban leh, kano ba ngan ym move, kano ba ngan ym ban move, ailad ïa kata. Kham hadien ka jingïania u Bah Strong Pila Kharjana u la ong pat ban ïaid katkum ki agenda, bad nangne shakhmat lada don ki amendments un ym pdiang shuh ïa kiba delete namar ki paw bym don jingmut. To ngin ïa ïaid katkum ki agenda. Te nga kyrpad nangne shakhmat ba kano kano ki amendment, lada ki don kino kino ki amendment ba ngan ym pdiang shuh ïa kine ki total delete ban. Namar ka long meaningless and frivolous. That is your power. Hadien ka jingai bor u Shongknor, u Bah Winston Tony Lyngdoh u la rah ïa ka ban pan jingmynjur ïa ka United Khasi and Jaintia Hills Autonomous District Council Trading by Non-Tribals Amendment Bill 2026, ïa kaba ka ïing ka la pdiang. Mister Chairman, sir, I beg to move that the United Khasi and Jaintia Hills Autonomous District Trading by Non-Tribal Amendment Bill 2026 be now taken into consideration clause by clause. Motion move is that the United Khasi and Jaintia Hills Autonomous District Council Trading by Non-Tribal Amendment Bill 2026 be now taken into consideration clause by clause. Ka ïing ka mynjur? CEM, please move clause 2 and clause 3 of the amendment bill. Mr. Chairman, sir, I beg to move that clause 2 and clause 3 of the amendment bill do stand part of the United Khasi and Jaintia Hills Autonomous District Trading by Non-Tribal Amendment Bill 2026. Mr. Chairman, I beg to move clause 4 of the amendment bill do stand part of the United Khasi and Jaintia Hills Autonomous District Trading by Non-Tribal Amendment Bill 2026. Motion move is that clause 4 of the amendment bill do stand part of the United Khasi and Jaintia Hills Autonomous District Trading by Non-Tribals Amendment Bill 2026. Te to ka don kane ka amendment ba la rah da i Bah Titus, please move the amendment now. Mr. Chairman, sir, I beg not to move. Te, khublei. Chairman, sir, I beg to move that the United Khasi and Jaintia Hills Autonomous District Trading by Non-Tribal Amendment Bill 2026 be now passed. Motion move is that the short title extent and commencement of the amendment bill do stand part of the United Khasi and Jaintia Hills Autonomous District Trading by Non-Tribals Amendment Bill 2026. Ka ïeng ka pdiang? So the short title extent and commencement of the amendment bill are now part of the United Khasi and Jaintia Hills Autonomous District by Non-Tribal Amendment Bill 2026. Please move for the passing of the amendment bill. CEM, sngewbha ban move ïa ka amendment bill. Mr. Chairman, sir, I beg to move that the United Khasi and Jaintia Hills Autonomous District Trading by Non-Tribal Amendment Bill 2026 be now passed. Motion move is that the United Khasi and Jaintia Hills Autonomous District Trading by Non-Tribal Amendment Bill 2026 be now passed. Ka ïeng ka mynjur? The Amendment Bill 2026 has now been passed by the Council. Hadien kane u Bah Powell Sohkhlet, u Executive Member uba dei peit ïa ka tnat Land, u la rah ïa ka ban pan jingmynjur ïa ka Khasi Hills Autonomous District Council Regulation and Administration of Land Amendment Bill 2026, ha kaba ka ïing ka la pdiang. Consideration of the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Amendment Bill 2026. EM in charge, please move for the consideration of the amendment bill clause by clause. Mr. Chairman, sir, I beg to move that the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Amendment Bill 2026 be now into consideration clause by clause. Motion move is that the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Amendment Bill 2026 be now taken into consideration clause by clause. Ka ïeng ka mynjur? Since there are no amendments, EM in charge can now move clause 2 to clause 7 of the amendment bill at the same time. Mr. Chairman, sir, I beg to move that clause 2 to clause 7 of the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Amendment Bill 2026. Motion move is that the clause 2 to clause 7 of the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Amendment Bill 2026. Ka ïeng ka mynjur? So clause 2 to clause 7 of the amendment bill are now part of the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Amendment Bill 2026. Please move for the short title extent and commencement of the amendment bill. EM. Mr. Chairman, sir, I beg to move that the short title extent and commencement of the amendment bill to stand part of the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Amendment Bill 2026. Motion move is that the short title extent and commencement of the Amendment Bill do stand part of the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Amendment Bill 2026. Ka ïeng ka pdiang? So the short title extend and commencement of the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Amendment Bill 2026. Please move for passing of the Amendment Bill. Mr. Chairman, sir, I beg to move that the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Amendment Bill 2026 be now passed. Motion move is that the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Amendment Bill 2026 be now passed. Ka ïeng ka mynjur? So the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Amendment Bill 2026 has now been passed by the Council. Nalor kane u Bah Denzil R Chen, Executive Member uba dei peit ïa ka tnat Elaka Administration, u la wanrah ïa ka Khasi Hills Autonomous District Council Amendment of the Annulment Provision in the Acts Bill 2026 ban ïoh jingmynjur. Hynrei ha kane ka bynta u Bah Titosstarwell Chyne u la wanrah ïa ka amendment jong u ha kane ka bill bad bynrap ba ka jingwanrah ïa ka amendment ka long khlem ka Principal Act. U la ong ba ka jingweng ïa ka annulment na ki 14 hima ka long ban ïoh pynïaid ïa ki hima ïa ki elaka da ka jingleh donbor ka council. Haba jubab u Bah Denzil u la ong ba kam don kano kano ka jingleh be-aiñ da kaba wanrah ïa ka annulment bad ym donkam ban amend ïa baroh 14 tylli ki hima. Hadien kane u Bah Titosstarwell Chyne u la weng noh ïa ka amendment. Consideration of the Khasi Hills Autonomous District Amendment of the Annulment Provision in the Acts Bill 2026. EM in charge, please move for consideration of the bill clause by clause. Mr. Chairman, sir, I beg to move that the Khasi Hills Autonomous District Amendment of the Annulment Provisions in the Acts Bill 2026 be now taken into consideration, clause by clause. Motion move is that the Khasi Hills Autonomous District Amendment of the Annulment Provision in the Acts Bill 2026 be now taken into consideration clause by clause. Ka ïeng ka mynjur? EM in charge, please move clause 2 of the bill. Mr. Chairman, sir, I beg to move that the clause 2 do stand part of the bill. Motion is that clause 2, with a schedule annexed thereto, do stand part of the bill. There is one amendment to be moved by Shri Titos W Chyne. Please move the amendment now. Mr. Chairman, sir, I beg to move that under clause 2, schedule serial number 1 to serial number 14 be deleted. Kane ruh ka la wan ha kajuh mynne hi la deleted. La ïa dor paper apa ai lad. Okay. Chairman ba don burom. Shuwa ba ngan ai ïa kane ka amendment ka jong nga. Phi balei ngi buh ïa ki amendment? Ngi buh ïa ki amendment namar ba ngi mehap jingmut. Ba ngi sngewthuh ba kata ka jingwanrah jong phi ïa ka bill ngam pdiang. Te na kata ka daw ngi hap buh ïa ka amendment. Khnang ba ngin ïoh lad ban ïatai, ban ïa discuss, ban ïakren. Ka shong ha phi pat. Kumba nga la ong mynne, phi shong ha phi, phi don ka majority, balei phi tieng? Ai lad kein ïa ngi ngin express. Lada ngin express hangne balei ngin leit express ha surok. Phi ka jingwanrah ïa kane ka amendment naduh tu ka sngi nyngkong nga la ong ba ka long illegal. Namar ba dei ba phi wanrah ïa ka amendment kaba kham don Principal Act. Kata kaba nyngkong. Kaba ar, phi wanrah ïa kane ka amendment na ka bynta jong ki 14 tylli ki hima. 14 tylli ki hima. Da ki EC kiba rim la jan dap 75 snem kane ka District Council. Kaei kaba ngi ju pynshlur ïa ki hima ka long ba kin shna la ki jong ki jong ki aiñ. Katkum ka riti ka dustur, katkum ka rukom pynïaid hima jong kito ki hima. Kata ka dei ka jingthmu ba ngi shna, ba ngi phah, ba ngi encourage, ba ngi pynshlur ïa ki hima ba kin don la ka jong jong ka act. Namar ba ka rukom synshar khadar jong u Mylliem bad u Khyrim ka ïapher. U Sohra lane u Nongstoiñ, u Mawmaram, kine kiba la don la ki jong jong ki act ki don ka jingïapher. Na kata ka daw ngi wanrah ïa la ki jong ki jong ki act. Bad balei ka don kato ka annulment? Ha kawei pa kawei ka Act ka long ba ka 1959 kam don bor shuh. Namar ba ngi la pynskhem, la dep assent, la dep shna ïa ka aiñ jong kato ka hima. Hynrei kane ka jingwanrah jong phi ïa kane ka amendment ban weng noh ïa ka annulment na kawei pa kawei ka hima ka long ba phi kwah ban pynduh bor. Phi kwah ban pynduh bor, phi kwah ban knieh bor, kwah ban pynïaid bor beit nangne napoh District Council ïa ki hima baroh, ban control beit nangne na District Council. Haei kata ka jinglaitluid jong ki syiem, ki hima ki jong ngi, namar ba phi kwah ban control lut nangne. Kata ka dei ka jingthmu ka jong phi, nga tharai, ba phi wanrah ïa kane ka annulment. Bad sa kawei nga ong balei ka long illegal. Haba kine ki hima baroh, peit ha kane ka kot, ka part 2 jong ka Acts and Rules and Regulation jong ka District Council. Hangne ki hima ki don la ka jong jong ka Act. Bad nga kwah ban shu buh tang kawei ka jingkylli, ngam kwah ban bun ktien. Lada ïa kane kaba phi ong kata ka saving clause, hadien ba phi la wanrah ïa kane ka amendment, kumno phin insert ha kane ka six, ha kane ka jaka jong ka annulment? Kumno phin insert? Lada phi kwah ban wanrah ïa kane ka annulment ka jong phi, ïa kane ka amendment, phi la dei ban wanrah ïa kawei pa kawei ka Act. Phi la dei ban wanrah 14 tylli ki amendment ban weng ïa kata ka annulment ha ki hima. Hynrei kane ka jingleh jong phi ka long highly illegal. Bad nga tip shai ba yn ym lah ban pdiang. Yn ym lah ban pdiang. Nga ngeit ba kum ka ïing namar phi don ïa ka majority phi lah ban pass. Hynrei ka dei kaei ka jingleh ka bym don lynti haei haei. Kam don lynti. Namar kumno phin insert ïa kato ka saving clause kaba phi ong ha ka Schedule 3 ka jong phi ba phin insert ha kine? Hato phin ai da kaei, corrigenda? Notification? Ïa ka Act baroh kawei ngi wanrah hapoh House, ngi pdiang, ngi phah sha u Governor ban ai ïa ka assent. Kumno mynta phin insert ïa kane ka jingweng jong phi ïa kane ka annulment na kane ka Act? Na kine ki 14 tylli. Kata ka dei ka point kaba nga raise. Ngam don jingpyrshah lehse ba phi don ha ka bor ba phin weng noh ïa kata ka annulment. Ba ka 1959 Act kam treikam shuh ha kine ki hima namar ba ki la don la ki jong ki Act. Namar ka purpose ka jong ngi, ka jingthmu ka jong ngi ba ngi encourage ki hima ka long ba kin don la ki jong ki Act katkum ki rukom pynïaid jong ki. Hynrei sngewthuh mynta pat, imat ka don kaei kaei sha lyndet ba phi kwah ban wanrah ïa kane ka amendment. Kata ka dei ka submission ka jong nga ha kaba nga wanrah ïa kane ka amendment. Ngam bun ktien, khublei shibun. To, EM in charge. Sngewkynor ba don burom. Haba ïadei bad kata kaba ong illegal, kam don ei ei ruh kaba long illegal. Naduh ka sien nyngkong nga la dep ong ba ka Principal Act ki dei hapoh ka Schedule 1. Ha ka Schedule 1 hangne, ha ka Schedule PC ba ki don kine: The Khasi Hills Autonomous District Appointment and Succession of Sirdar and Headman of Riangshi Sirdarship Act 1995. Ha number 2, the Khasi Hills Autonomous District Appointment and Succession of Sirdar and Headman of Nanglang Sirdarship Act 2000. Kine ki dei ki Principal Act ba ki don haduh saw tylli, ngan ym plie baroh, ym ka sa shim ïa ka por kane ka House. Te ban ong ka long illegal, kam long illegal. Bad phi ong illegal, phi quote na kano ka rule? Pynïaid ïa kata ka rule ba phi ong ba ka long illegal. Nano kata ka ED rule kaba batai ïa ngi ba ngin da amend, ngi hap ban amend iwei pa iwei i ka hima. Kam don kata. Bad kane ka practice ruh ka ju leh hapoh Parliament ruh, ka Repealing and Amending Act 2016 ki leh kumjuh. Ha kawei ki thep ruh baroh. Kumno mynta phi ong ba kane ka practice kam ju don? Ka main thing ka dei ban long ba ka intention ka long clear ne em? Bad ka don ka legislative competency ba ngin leh. Bad baroh artylli ngi lah ban leh. Te phin ong kane ba ka long illegal, te mut ka dei ka jingkren kaba ym ïahap shisha shisha ruh. Ki ong ba ngi leh ïa 14 tylli ki hima, ba ngim leh ïa kawei kawei. Bad ki ong ba kane ka dei ban pynduh ïa ka bor jong kine ki hima. Hynrei kane ka pynkhlaiñ ïa ka rukom trei jong kine ki hima ryngkat bad ïa ka KHADC. Hangne Haba ngi kren ïa ka annulment, haba ngi buh ïa kane ka saving clause, ka mut ba lada kano kano ka provision kam don ha kane ka Local Act, kin shim na ka 1979 ka dei ka Principal Act jong ngi. Ym dei ba ka 1959 kan tap ïa ka Local Act. Ka 1959 ka dei tang ka supplementary ïa ka Local Act. Bad lada ki ïa tyngkhuh hapdeng ka 1959 Act, ba dei Parent Act jong ngi, bad ki Local Act, kan jop beit ka Local Act. Kane ka jingwanrah jingsngewthuh bakla ban wanrah kumta jingkren kaba me hap satia. Namar ngi khlem leh ban pynïoh ïa kata ka bor, me ngin shu knieh ïa kata ka bor na ki hima, na ki sordar, na ki hima, na ki sordarship, na ki raid ki. Ka dei ba ngin pyn streamline bad ngin pynbeit. Bad kum ong mynta lada don ba tyngkhuh ka bor jong kata ka hima bad ka Parent Act jong ngi, kan jop jong ka hima. Ka 1959 Parent Act jong ngi ka dei tang ban supplement ïa kine ki Act ban hapoh ki hima. Te kam dei ei kata ba ngi knieh ïa ka bor ne kumno. Kumno ba ngin insert kine kumba thoh hangne, te ka long very clear ha ka schedule ba kine ki insertion, kine ki saving clause kin wan ha jaka jong kane ka annulment ha kato ka Local Act. Te tang kata hi, kane ka jingpynrung jong ngi, ka purpose ka long ba kan ym don kano kano ka vacuum. Kane ka legal vacuum, kane ka jingkulmar, haba teng teng ym don kano kano ka provision ha kane ka Local Act kaba batai ngin ïaid kumno. Ngan ai nuksa ïa phi, don kum ki, don kiwei, don ki jait hima kiba ki don tang, ki thoh tang shaphang election jong u syiem. Kim thoh shaphang headman. Te ngi lah ban shim na kane ka Parent Act jong ngi ka 1959, kumno ba ngin elect ïa u headman. Ka dei tang kumta, kan supplement, kam dei ba kan override ïa ki Local Act. Tang ita, khublei shibun. To, khublei shibun. Te kwah ban sngap na u mover, un leh kumno ban withdraw ne? Mister Chairman, to khublei shibun ïa kato ka jingpynshai na u EM in charge. Wat la dang ngam pat hun ïa ka jingpynshai, hynrei to nga withdraw ïa ka amendment. To, namar ba u mover u la withdraw ïa ka amendment, te nga khot ïa u EM in charge ban move ïa ka clause 3 jong ka bill. Mister Chairman, sir, I beg to move that clause 3 of the bill do stand part of the Khasi Hills Autonomous District Amendment of the Annulment Provisions in the Act Bill 2026. A motion move is that clause 3 of the bill do stand part of the Khasi Hills Autonomous District Amendment of the Annulment Provision in the Acts Bill 2026. Ka ïeng ka mynjur? So clause 3 of the bill is now part of the Khasi Hills Autonomous District Amendment of the Annulment Provision in the Act Bill 2026. Please move for the short title, extent and commencement of the bill. EM. Mister Chairman, sir, I beg to move that the short title, extent and commencement of the bill do stand part of the Khasi Hills Autonomous District Amendment of the Annulment Provision in the Acts Bill 2026. Motion move is that the short title, extent and commencement of the bill do stand part of the Khasi Hills Autonomous District Amendment of the Annulment Provision in the Act Bill 2026. Ka ïeng ka pdiang? So the short title, extent and commencement of the Khasi Hills Autonomous District Amendment of the Annulment Provision in the Act Bill 2026. Please move for passing of the bill. Mister Chairman, sir, I beg to move that the Khasi Hills Autonomous District Amendment of the Annulment Provision in the Acts Bill 2026 be now passed. Motion move is that the Khasi Hills Autonomous District Amendment of the Annulment Provision in the Act Bill 2026 be now passed. Ka ïeng ka mynjur? So the Khasi Hills Autonomous District Amendment of the Annulment Provision in the Act Bill 2026 has now been passed by the Council. Hadien kane u shongknor haba poi ha kaban ai sha ka ïing ban mynjur ïa ka Khasi Hills Autonomous District Council Service Rules 2026, wat la ka don ka amendment hynrei u khlem shah shuh ban rah ïa ka. U Bah Titos Terwel Chyne u la pan ban ïatai halor kane, hynrei u shongknor u la ong ba kam ïahap namar la phah delete. Na kane ka la mih ka jingïania hapdeng u Bah Titos Terwel Chyne bad u shongknor, kaba la pynlong ruh ïa u Bah Winston Tony Lyngdoh ban tuklar bad ban wanrah ka jingïania kaba jur. Hadien kane u Bah Strong Pila u la pan ïa ka sur na ka ïing ba la yn shah ne em ban rah ïa ka amendment bad ki dkhot na ka Executive Committee ki la ïeng ban pyrshah. Kane ka la pynlong ïa u Bah Titos Terwel Chyne ban ong ba la pynduh ïa ka hok jong u ban kren bad na ka jingbym sngap u shongknor ka la pynlong ïa u bad ki MDC ha ka liang pyrshah ban mih noh na ka ïing. Na kane ka ïing ka khlem don shuh ki MDC liang pyrshah ka la mynjur ïa ka Service Rules 2026. Nga lap ba kane ka agenda kaba 7 ruh ka la phah delete lut. Te na ka liang jong nga ngam shah shuh ban ïa discuss ïa kane. Namar ka long bieit ïa. Ka dei kaba donkam ha ban ïoh ban ïa. Yes, nga sngewthuh kaba donkam. Yes, nga sngewthuh kaba donkam. Kane ka mut phi la kyntait ïa ka right ka jong ngi kum ki nongmihkhmat. Phi la kyntait. Em, nga khlem kyntait. Nga khlem kyntait. Ban kren ba ngin pynpaw ei halor kane. Namar ba kat kata ka rules ka long bieit ïa ka chair jong nga ba ngan shah ïa kine ki. Phi la dep pdiang, phi la dep shna kane ka. Yes, kiwei nga pdiang, nga ailad. Kren tang 5 minit. Nga ailad ïa kiwei, yes, hadien nga ïohi ïa kane ka long kajuh. Kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ki don ïa ka number. Balei phi tieng? Ngin ïa shong hangne haduh 8 baje ba ngin ïa kren na ka bynta ka jingbha jong ka council. Nga sngewthuh ïa kata. Ban ïa khim ïa kata ka por. Nga sngewthuh ïa kata. Nga sngewthuh ïa kata. Nga kren ïa ka jingshisha. Ngan kdew ïa ka jingshisha kaba ïadei bad kane ka service rule. Em, namar hangne ba phi lah ba delete. What is to be discussed? I discuss kaei, la delete lut. Ngan discuss noh tang ka part. Mynta lada ka kot sada, ka don tang ka kot sada suda. Hangta ngin ïa discuss kaei pat de. Wa, haba nga ong delete, ka mut nga pyni kein ma nga ïa kane, balei nga phah delete. Te phi la dei ban mention something hangne. Phi la dei ban mention something ha kane, delete, lale phi lah ban ai sa kawei pat ki wording ki ban substitute hadien jong ka deleted. Yes. Te namar da kaba burom ïa phi, da kaba burom ïa phi. Yes, nga sngewthuh, nga la dep ai. Tang ba ngam lah. Ka long bieit ïa ka chair ba ngan shah ïa kano kano kaba long frivolous. Simple as that. Frivolous, hangto la ong frivolous and meaningless. Em, kata te ka ruling jong phi shuwa ba phin ai kane ka. Hangne ruh nga lah ban ai ïa kata ka ruling. Balei ym lah? Lah ïa kata, balei ym lah? Hangno thoh ba ong ba ym lah? Ym lah, namar phi la dep admit ïa ka. Yes, la admit, kano kano ba admit ruh nga lah ban kyntait. Em, under which rule ba ngam lah? Under which rule ba ngam lah ba ngan? Em, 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 ngam ong ba ïoh. Lada jin ba phi rephrase ïa kane. Lada jin ba phi rephrase ïa kane da kumwei ngan ai ka lad. Hynrei hangne la delete, la pynpaw ba phi la delete. Lada phi la delete, nga ruh ngan ym shah hi ba ngan shah ba phin discuss ïa kaei kaei kaba long frivolous and meaningless. Ka long disgrace ïa ka chair. Ka long disgrace ïa ka chair. Sngewbha member ba sngewthuh. Ba sngewthuh ïa kata, ka long disgrace ïa ka chair. You have to, phi la dei ban mention something pat de. The delete mean delete. Delete mean nothing. Sngewbha nangne shakhmat, lada phi buh ka kyntien delete, you should add something. Lada phi delete tang only one clause, nga accept. Hynrei the whole clause, namar kumba nga peit mynta hangne, da kaba burom ïa phi. Lada nga peit ïa hangne ka sah tang ka index and definition. So what else will be the, phin rah amendment ïa kaei? Tang mynta ngan ym thoh shuh ïa kata ka delete, ngan ym kren shuh ïa. Kynmaw nangne shakhmat ban rephrase, ngan ym ailad kane, ngan ym shah ban ïaid kane. Sngewbha. Lada phi sngewsih, phi sngewbha ruh ngam lah. Kaba long defunct, kaba haba tang ïa ka power jong chairman hangne ruh khlem mention ha kane ka service rule. Phin pdiang kum ïa kane ka service rule. Em, kata kan ai kan kynkhlieh ka EC. It's not my headache, it's not your headache. Let the EC. Em, ba kan bear ïa kata ka headache. Yes, nga sngewthuh te. Lada ka wan da ka lynti ka jong phi ruh ha ka rukom kaba biang nga lah ban pdiang. Yes, na khmat nga pdiang. Hynrei mynta ngan da la recheck biang katu. Ngan da la recheck biang nga i ba kane the whole thing la delete. Mister Chairman, dei halor kata nga wanrah ïa ka point of order 88. Kane ka pyni ba phi tieng. Balei ngin tieng? Lada phi wanrah clause by clause, ka kloi ban discuss ha House. Em, em. Sngewbha. Sngewbha. Ngi pynïaid ïa ka House ruh as per ka AD rules. Mister Chairman, sir, hynrei phi khlem, ïa. Em, em, ngan ym, to. Ha. To lada phi sngew mynta ngan shim ïa ka sense jong ka House. Kito kiba mynjur ban move ïa kane ka amendment, sngewbha ïeng. Kiba mynjur ban move ïa ka amendment, sngewbha ïeng. Okay, ki bym mynjur pat, sngewbha ïeng, ki bym mynjur ban move. Te ki bym mynjur ka don ha ka majority. Ban ai lad, shim da ka sense jong ka House ïa ka amendment. Khublei shibun, khublei shibun. Khublei shibun, khublei shibun. Khublei shibun. Dua rai kane. Nga ïaid as per rules. No rule. Ki la dep pdiang. Kim ai lad kane ka long ba phi divide, ba phi pynduh ïa ka hok ka jong nga ban ngan kren hangne hapoh House ïa ka jingshisha. Lei lei nga sa lei. Kam dei ba nga pynduh, ka dei ka jingbakla jong phi hi ban wanrah. Lada nga bakla pyni. Sngewbha. Phi la pdiang. Balei nga la pdiang, ynda nga ïohi hangne ba phi la delete, all deleted. There is nothing to be discussed. Sngewbha. La biang. Khublei shibun, khublei shibun, khublei shibun. Kumno phi kren ka u Chairman? Nga khot ïa u CM, sngewbha ban. Ïa u CM move consideration of the rules clause by clause. Kat ka service rule ka bym don ei ei na bynta ki nongtrei. Sngewbha move clause by clause. Mister Chairman, sir. Mister Chairman, sir, I beg to move that clause 2 of the rule do not stand part of the Khasi Hills Autonomous District Council Service Rule 2026. Move, sngewbha, sngewbha. CM, please move clause 2 of the rules. Mister Chairman, sir, I beg to move that clause 2 of the rule do stand part of the Khasi Hills Autonomous District Council Service Rule 2026. Motion move is that clause 2 do stand part of the Khasi Hills Autonomous District Council Service Rule 2026. Ka ïing ka mynjur? So clause 2 of the rule is now part of the Khasi Hills Autonomous District Council Service Rule 2026. CM, please move clause 3 to clause 171, part 4 to part 6, with schedule 1 to 12 annexed thereto of the rule. Mister Chairman, sir, I beg to move clause 3 to clause 171, part 1 to part 6, with schedule 1 to 19 annexed before, thereto of the rule do stand part of the rule. Clause 3 to clause 171, part 1 to 6, with schedule 1 to 12 annexed thereto do stand part of the rule. Please move for short title and commencement of the rule. Mister Chairman, sir, I beg to move that the short title and commencement of the bill do now do stand part of the Khasi Hills Autonomous District Council Service Rule 2026. Motion move is that the short title and commencement of the rule do stand part of the Khasi Hills Autonomous District Council Rule 2026. Ka ïing ka pdiang. So, the short title and commencement of the Khasi Hills Autonomous District Council Service Rule 2026. Please move for passing of the rules. Mister Chairman, sir, I beg to move that the Khasi Hills Autonomous District Council Service Rule 2026 be now passed. Motion move is that the Khasi Hills Autonomous District Council Service Rules 2026 be now passed. Ka ïing ka mynjur? So the Khasi Hills Autonomous District Council Service Rule 2026 has now been passed by the Council. Na kane ka ïing ka la mynjur ïa ka Khasi Hills Autonomous District Fishery Amendment Bill 2026 ba la wanrah da u Bah Isynei Hing, Executive Member. Te ngin poi sha kaba phra, bad kata ka long consideration of the Khasi Hills Autonomous District Council, District Fishery Amendment Bill 2026. EM in charge, please move for the consideration of the amendment bill clause by clause. Mister Chairman, sir, I beg to move that Khasi Hills Autonomous District Fisheries Amendment Bill 2026 be now taken into consideration clause by clause. Motion moved is that the Khasi Hills Autonomous District Fishery Amendment Bill 2026 be now taken into consideration clause by clause. Ka ïing ka mynjur. Since there are no amendments, EM in charge, please move clause 2 to clause 7 of the amendment bill at the same time. Mister Chairman, sir, I beg to move that clause 2 to clause 7 of the Khasi Hills Autonomous District Fisheries Amendment Bill 2026. Motion moved is that clause 2 to clause 7 of the Khasi Hills Autonomous District Fishery Amendment Bill 2026. Ka ïing ka mynjur. So clause 2 to clause 7 of the amendment bill are now part of the Khasi Hills Autonomous District Fishery Amendment Bill 2026. Please move for the short title, Extent and Commencement of the Amendment Bill. Mister Chairman, sir, I beg to move that the short title, Extent and Commencement of Amendment Bill do stand part of the Khasi Hills Autonomous District Fisheries Amendment Bill 2026. Motion moved is that the short title, Extent and Commencement of the Amendment Bill do stand part of the Khasi Hills Autonomous District Fishery Amendment Bill 2026. Ka ïing ka pdiang. So, the short title, Extent and Commencement of the Khasi Hills Autonomous District Fishery Amendment Bill 2026. Please move for passing of the amendment bill. Mister Chairman, sir, I beg to move the Khasi Hills Autonomous District Fisheries Amendment Bill 2026 be now passed. Motion moved is that the United Khasi Hills Autonomous District Fishery Amendment Bill 2026 be now passed. Ka ïing ka mynjur. So the Khasi Hills Autonomous District Fishery Amendment Bill 2026 has now been passed by the Council. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.